Haune ubenai badang syudep, kepertai kelasaki ya kejingsya penyap jong kewei kesamla na Iran. Tang namar bakam tap bahaya ke hijab jongka. Bat kene kejingsya penyap jongka, hakita ki morality police jongka niam Islam, ki bapet ya keriam kebet ke yat ke yeng ki kentai hapori Iran. Kalapan bitar shikadai ya ki nong shong shnong geri Iran, ki bala mi pajba banyelek persya ya ke jingsya tombor ki kentai na kapor syakapor, ha ki por sorkar ki bala sensyar da ke Islamic Republic. Nila yoi ha ki video bagi kentai Muslim geri Iran kila thang ya ki hijab jongki, badru kila khap ya usnyu jongki bat donru ki kentai ki bala yaj pajba klem ke hijab. Hang ni ka way na kisamla kentai na po Iran ka ba kerteng ka Nazrin kalaya thu ba balay ba kala ino ya ka niya Muslim jongka. Lakha ya ka Nazrin ha ka ying Muslim bat kala buat ranti ya ki jing hikai ki kimi ki pa jongka da ka ba pule ya ka Quran bat ru kala minot baha banduai man kesngi. Ukpa ka Nazrin udon laingon kilok kiba uya sa rengkat ha ka juk ka ying. Bat ke kami jong ka Nazrin kedai kelok panengkong jong u. Kalaya thu syuk ba ukpa jong ka. Mar sindeble namas unsyo ya ke kami jong ka lada kam penbiang. Ya ke kam balapha ma u bat ulek kumju ya kilok baar bat balai. Ke Nazrin kalanang perkhat ban syak syok syalek ben kedai ke jing em ke ba kawai pa kawai ke kentai kan hap yai lengba. Hendrai ke kami jong ka bat ki arngot ki kami nak jong ka. Kilaya thu ba ka jing em jongki bar ka jing em ki kimi ie ki kpa ie jongki kim long satia kumjo namar haswa usnam khat khandai spa nyau pu khandai ki kenthai hapo Iran kila ban lej jinglej ban khayi ban pateng badro ban lej pet cinema henrai hadin ba kila sha sensyar ha ka sorkar Muslim kabala teb kum ka Islamic Republic kila du no e ka jinglong lej luoj jongki. Kene kala pelong ya kan Nazrin ban sngau jan syu syakanim Islam. Henry tang ban pen sngau bahaya ukpa ban laj ka syak syo syalek ben kumta kala pule bat duai jubor. Kan Nazrin kala yoi ya ka jing ya penyap para Muslim lada kia per ka kenhun kum ki Syia bat ki Sunni. Kala yoi ya ka jing long duki ukpa ubam salia ban syok pen mensau ya ka kemi jongka bat ya ki way day ki lok jong u. Kani kala pelong ya ka Nazrin ban ngej sendon ya ka niam Muslim jongka. Kalaya thu tang maka hendrai ki don shibun ki khana samla ki bom kwa shu ban don ka jingya day bat ka niam jongki. Don nap deng jongki ki bom ngej belay shu. Don ki badang ngej ha ublay hendrai kim kwa ban pelut por bat ka niam bat ka Nazrin kalaya thu ba ka ngej badon ublay tang ba. Kalau kucing mod lada ublay undai na kanya Muslim kan trek syu bandon jingya dai ban uni ublay banduai ne ban pule ru ya ke Quran. Hagawai kamiat kala duai. Ngakwa bantib uai ublay bashisha berada udon ngakwa ba undai ublay ubajemnut bad uban pelong ya kinong bud jong uru ban jemnut ban syok lok syok khun kum ukpa jongka. Men miat kat ba kadang tia kala phok sniu bat kala yo i yo Jisu kala kandet namar ukpa jongka la sha ban yo sngiau ya ke kerteng Jisu bat u isi baharu ya ki Kristen u Jisu la ong haka ngadai ublay u bajemnut u badab da ka jingit bat u ba penjemnut ya ki ba do nut haba ki ngej hanga kala kali ya u Jisu kumno nganteb syapang jongme u Jisu la ya thu ya ka bakadai ban leit pan keliang ya ke Xerox copy jong ka Bible na ki way de ki long ying ki badai ki Kristen. Haba kala kendet na ka batia kala dabda ka jing kemen ke bakrau bat kala kenmau ya ki jing pok snio ban leit pan keliang ya ki Xerox copy jong ka Bible na ka way ke ying. Ka Nazrin ka kwa ban leit no hendrai ha ka juk ka por ka sngo shepting ban leit pan yo kadai tang ka jing pok snio balam wir jongka bat ka tiang yo dai tang ka jing riam namar lada ukpa jongka unteb baka lej wat Bible
Un sa syok teng eka Henry ka mensiam hapo jong kapan ka kwa ban tenju ya kata ka jing po sniu jong ka padha ka ba khadu kala rai ban leit pet ya kata ka ba ujisu ula batha ya ka min haba kala poi hing ki para marjan kala ong ba kala po sniu badai ban wan pan kaliang ya ka xerox copy jong ka bible lada kidan kala phus app namar ka perkhat bahkan sasyakan hiat bahkan sasya elam sya ukupa ban sempat ya ka Henry katrai yeng ka ong ngila po sniu min bangi day ban penkre ban ai ke xerox copy jong ka bible ha ka wei ka khana samla ka ban wan pan keliang la syai ka Nazrin kala yo baka don ka jing ya pher hap ding ka yeng jong ka bat ka yeng jong ki para marjan jong ka ha ka ba ulok uburam bat jara penshet sya ya ka lok kat ba kadang keren bat ka Nazrin kane ka jing urlong ka jing po sniu kam pen arta tien syu ya ka Nazrin ba ujisu udai ublei ubejemnot Henry kala yo iru ya ka jing jemnot ka jing bah kinong buat jong u menta ka Nazrin kala yo thu ba ka jing ya ki persya hijab hapo Iran kala pelong ya ki samla kan thai babun ban wat ya ka niam ka ban pen bor ne pen sitom ya ki lada kim kwa ban phong ya ka hijab Henry wat ki samla shenrang kilangia ya ka ne ga jing senchar don bor bat ka jing pen sitom ba klem jing isnei na ki reunion ki ba senchar ya ki